khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng National Hynñiewtrep People ha ka 15 tarik u bnai Rymphang 2022 ka la pynbam smai ïa ki nongkitkam ka seng ha Ri Bhoi Eastern Zone. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Bah Kitbor Ïawpniaw, uba la pynïaid ruh ïa kane ka jingïalang. La ïoh ruh ïa ka jingkren na u President ka National Hynñiewtrep People jong ka Ri Bhoi u Bah Khraw War, bad na u Vice President ka National Hynñiewtrep People seng kmie u Bah Andreas Nongkynrih bad kiwei kiwei. Bad tip briew tip Blei. Ngi kular skhem ban shakri hok. Met bad mynsiem. Ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynñiewtrep. Hapdeng shibun ki mawjynthut bad dieng pyngkiang ba ngi hap ban ïaid lyngba. Seng, na ka liang jong ngi ngi ai phi, ngi pynkupbor halor jong phi, halor kane ka area ka jong phi, phin nang ïaid shakhmat, ba phin nang trei shitom, bad kane ka long kum ka dak ka lynti, ba phin nang ïaid, ba phin nang trei shitom na bynta ka ri bad ka Bri u Hynñiewtrep. Sngewbha thad phi. Bah. 50 snem ka jingïaid lynti ka jong ka. Hynrei haduh mynta ngi khlem ïoh ïa ka report ha kaba ïadei bad ka jingpynbeit ïa u pud u sam. U pud u sam jong ka Meghalaya ka don shibun kiei kiei ki jingeh. Ka sorkar kam lah ban pynbeit, ka sorkar kam lah noh ban leh kiei kiei kiba ngi dawa na ka sorkar. Kumta ngi dawa na ka Inner Line Permit ruh ka khlem urlong. Bad ngi dawa ban pynbeit noh kloi ïa u pud u sam jong ka Bri u Hynñiewtrep ruh ym long. Namar ka sorkar Meghalaya ka tang shu buh por khlem da leh ei ei ïa ngi. Te nangne shakhmat nga ngeit skhem ba ka seng National Hynñiewtrep People kan dei ban ïaleh ban pynurlong, ban ïaleh ban ïai dawa na ka state government ban pynurlong noh ban pynbeit ïa u pud u sam jong ka Bri u Hynñiewtrep. Nga sngew ban kyntu ïa phi kum ki para dkhot lane ki para member, haba phi rung ha kano kano ka seng, ngim ong eh ba phi rung ha ka National Hynñiewtrep People, hynrei wei ba phi la pynïasnoh ha kino kino ki seng, nga sngew ban kyntu hapdeng jong phi. Kumba mynta ka sngi ruh phi la wan ban ïasakhi hangne na ka bynta ba phi la pynïasnoh ha ka National Hynñiewtrep People. Nga buh ka jingkyntu ha phi ba shisien ba phi pynïasnoh ha ka seng, nga ngeit skhem ba phi la long uta u shipai jong ka ri uba u ban ïada ïa ka ri lane ka jaitbynriew ka jong ngi, ban peit lem ïa ka khia ka shon jong ka Bri u Hynñiewtrep ka jong ngi, ban ïatrei lang na bynta ka daw bad ka issue jong ka jaitbynriew ka jong ngi, na ka bynta ka daw jong ka Bri u Hynñiewtrep ka jong ngi. Da ïakren na bynta kata ka ri bad jaitbynriew, ka dei ka kam kaba khia haduh katta katta ba ngin ïa phai sha ka ri bad jaitbynriew. Ba ngin da bsa ïa ki khun ngi shu leit bylla ngi lah ban pyndap ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Hynrei ban bsa ïa ka ri bad jaitbynriew ka dei ka kam kaba eh haduh katta katta. Ka lynti kaba phin ïaid na bynta ban bsa ïa ka ri bad jaitbynriew ka don tang u shah suda bad ki mawjynthut. Kaei ba phi dei ban ïaid ka long phin mih shi kam phi la ïakynduh ban ïoh ïa u shah, ar kam phi hap ban ïoh ïa u mawjynthut. Kata ka dei kawei kaba eh bha ba ngin shakri ïa ka ri bad jaitbynriew. Te na ka liang jong nga, nga kyntu ïa ki mynsiem ïeit ri jong phi iwei pa iwei ba lada phi don ïa ka mynsiem ban ïeit ïa ka ri bad jaitbynriew, te ïa kine ki shah bad ki mawjynthut ka shong ha phi ba phin ïaid kumno phin nang ban ïaid ban ïaleh ïa ki. Don kiba ong ba lah bun balei phim ïatrei kawei. Hynrei ngan shu ai nuksa nga ïa phi, lada ngi ïa don bun shipara, ngi ïa don ar, lai, saw, san haduh katno, 10, 11, 12, kam pher. Hynrei na kawei ka ïing, lada uwei u lah ban long doktor, ym dei baroh khoit ki lah ban long doktor. Lada uwei u lah ban leit drep, mut ba baroh khoit ki lah ban leit rep. Te dei na kane ka daw nga ong ïa phi ba wat lada ki don bun kam pher. Hynrei ka jingmut jong ngi ka long kawei, ka long ba ban ïatrei na ka bynta ka jingbha ka jingmiat jong ka jaitbynriew jong ngi. Bad katba ngi nang don kum kata ka jingmut jingpyrkhat, te ka mut nga tharai ha kawei ka sngi ka Ri Khasi jong ngi kan poi, ym dei ba kan sangeh tang katne. Hynrei dang ngi peit mynta lei ngi i ba ka Ri Khasi jong ngi ka la nang kham ngam kham ngam. Lyngba jong phi, lyngba ka jingïeng jong phi hangne hapoh Ri Bhoi, lane ha Jaintia, lane ha West, lane baroh kylleng jong ka Khasi Hills, lada ngi ïeng lang kajuh ban ïarap iwei iwei, ka mut kan don ka jingmyntoi. Kata ka jingkmen bad ka jingïaineh ka long nga ïohi, nga kwah ba na pdeng ka jong phi, na pdeng ka Eastern Zone, ba phi pynwan ïasnoh sha ka seng ka jong ngi, nga kwah ba ym tang u Kiang Nangbah bad u Tirot Sing ki long ki riewkhraw, hynrei nga ngeit ba na pdeng jong phi ruh kin mih ki riewkhraw kiba shlur na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Haba nga sngap ïa ka kyntien kaba la kren shakhmat, kaba ong ka thanat ba long ka patok na ka bynta jong uta u riewïaleh. Hynrei kaba bun pat ka bynta, haba bun ki don, haba nga phai pat kine ki artylli ki bynta, ka mut ka thanat ka rong, ka mut u nongïaleh na bynta ka jaitbynriew bad kiwei pat kiba shim ïa ka lynti da kaba sniew. Hynrei lada ngi kum ki rangïaleh lane ki rangkynsai jong ka Bri Hynñiewtrep, lada ngi rung sha thanat, to kynmaw ba ngi rung kum u syiem. Phi kynmaw u Tirot Sing haba u rung sha thanat lane u rung sha patok, u rung kum u syiem. Ym kum u syiem jong ka jinglong mraw, hynrei u kum u syiem u riewïaleh na bynta ka ri bad ka Bri Hynñiewtrep jong ngi.